Kisngi kipor ki yak stat ba haduk kata-kata nadu ba ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kalau sedang ban-ban ya ke Bolson Shar jongka ha ke jala Meghalaya nadu ke sedam araja khatpra bat menta kalau jan kut artat ke samoi trekam jongka ha ke ni ke sedam araja arpulai ke Sarkar MDA ngilai bahagi ni ke sansnam ki belalai kiladuan shibun ki jingja ki basung tenat kidon ki jingja ki basung si kidon ki kam ki balakiu shaprang kidon ru ki badang sateng bat kidang don ru ki badang sa hasiteng hapadeng ke jing pentrekam hakini ke jan miet ngi sung tenat shibun bangi don hakini ke miet ya tai ke jongi ya ki laingut ki menteri jong ke ni ke Sarkar MDA ki banya tai halor kapang ki jing kular bat jing pun urlong jong ke Sarkar Meghalaya haki sansnem baladam kini kila ingut ki banya syembanta hakini ka miet jing atai jungi hakini ka jan miet kilong usembut menteri rangba jong ke Sarkar Meghalaya iba Preston Tensong iba Lakman Rumbui menteri katanat kampok yeng bat kumjuk ru babat ya katanat puli putih bat ru iba Renington Lengdo Tongkar iba bat ya katanat jong ke PHE kini barok laingut kin sapen sai bat ai hangi ki jing batai ki besai halor ayu kani ke Sarkar MDA kalale ha kini ke sansnem ki baladem te menta nginya phaino sakini ki laingut to kumta ke jingkeli ke banengkong ke bangakwa ban bo ha kani ke por kalong ya iba Preston Tensong ngisung tu kumbaong ba ka kli ke ba phong ye ka pansiat kam juya thia barot laingut kini ki menteri jong ke Sarkar Meghalaya ru ngatharai ki du thia du dam ha kini ke sansnem ki balalai namar ki perkhat ye ki babun ki kam penroi ban kentiu ya ke jela barok ke bai te ke jingkeli ke banengkong ye ba Preston Tensong akwa ban bu ipi kini ke jingkeli kalong bahaka sedam arajar khatpra haba kaladon ke jingya ki ke bajur bha hangte hathem to hakan ke ju sedam arajar khatpra haba ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala shim yakani ke jingkit kli kumno ban weng yakata ke jing kabalami nakata ke jing yakaja kumta kalarai bahkan pensong pensa no yaki bri ki basong basa athemator saka we pat ke jaka ban pen kendria yaki sata tehn rai ngi bawat sansnem menta kala ya ru rai ke Sarkar kam sim pat ala ban le yakani kakam ke ka jing lan ki daw ki ba pentut ya ki jinya seprang jo ni kakam to tenang kong ngai khublei ya I kong lu bat kumju ya ka tim pisen barok wei ki bala ya penbej por ban ngi ha ka ban ya slok ban ya plu jumut ban ya keli bat ru ban ai ke jing tip ka bapura ya ki pai ba nong song song jong ka jela jeng I barok wei bat kumju rung ai khublei ya ki pai ba nong song snong jong ka jela te ngai sim ka ngalat ka kabu ban ai khublei Christmas bat kumju ka snem thamai ka basuk basain ya barok ki nong song snong ha ka jela ka jongi hakabidei bat kane ka jingkli na kaliang jong ka Sarkar Meghalaya jongi kadei ka baphiong ne ba Marias dang simti ka MDA government hawa jakat pra ka we ka challenges ka bami lu kadei bami ka kunrum kunram ka huri ura hakabidei bat ketika jaka kami ong ka them motor apo yung long te hadin bakatu ki jingjia ka jia bat hadin mengilala ban control ya ka law and order barok te na kaliang government ka thau ya ko we ka committee ka bang ong ka high level committee ka ba nga chair nga ngalong nga chairman jong ka HLC but ha ka tu ka committee ka ya thau ya don ki babun ki ministers ki MLA su ya don lang apo committee te ngila ya thir ngila ya kren ngila sani bahana dong sedong te halor jong kane ka bangakwa banya thuk long nak bentaban tip ki pai ba nong song snong jong kala jaga jere islamic la jongi ka baneng kong ni siam hadin bang la song ka committee da ki pausin ka we ki shu kolong ba da ki san post nem ru post nem tam ya ka te ki jaka siam la regularize ka don ka agreement apdeng us in malim bat ka municipal ka balong kam clear bahagi ki brokhoi te ka we ka duty ka bangi na kaliang jong ka committee
kabakadu kolong ba nongkong ni regularize suai kan isu jong kan jaka kabadon kumba lai ikar tam di duna kan dia bad hakaba kadon kejinya sain yiki kot kislaru hapdeng usim melim hapdeng jongka urban affairs department bad kumjur hapdeng jongka Shillong municipal board te kata kawai ka phang ka mga kwa ban pensai ki pai pa namar ki ong ba balai baslem kan gi issue ten rei lemda ngi regularize lengi ya step by step ngi nem position usuno bat empat don hiru ko sarkar ka wei pat kini ki post nem bakin tip tikena si phang kata ka issue jong kalan in question ten rei ngai thu ipi ngasutunan baka sarkar MDA kelala ban regularize ni lawan ra ru ke kabinet ke approve bat ka agreement la sign bat menta ngasngungu snguburom na kaliang jong usim rengkat bat ka komiti ke jong u ba kiru da ka bakhuj mesim ki la sign ni kata agreement haba ha ka bangin pendon kam bat kan ni ke jing ai kolong bai ya ko urban affairs department bat ya ka municipal kata ka de ka pun ka kong ka wa ni tu kebenta ka baar penting la yo ia kecaka tingin la submit ru ia ke recommendation na ke komiti jongi ka komiti ka sim dakawe ka sur hadin bangila petlut na dong bakate kecaka ka bangi ong ka temotor hapo yo molong kam i dei shu ban ong ka jaka song jaka sa ka we ke deki area ka bangi ong ka jaka ka marketplace ke jaka ka ba kayo kahat bat ka baar pat ka jingkut ke jing subarum don su bat ke congestion namar katu ke jaka ka don tang kumba arpusan lai puajar square feet ka bakisnai ka quarter kat baki basa ang tu la poi dihajar te khadu ngi sim karai ne ka komiti pha biang se government ba ni dei ban relocate no ya kitu ki basong masa ang tu sya ko we pat ka jaka na kamta ka jingbit jingbiang joki na kamta ki khon ki bat ru kham tam na kamta ka jingkot jingkhia jong kitu ki nong song snong le kitu ki basa ka tu jaka te ka ega bajia hadin nang tanah kalian tung ke sarkar ke kabinet ka approve yang bat ka menjur bahkan ni ke recommendation ka pak ka komiti kalau bangin shift no away te hadin nang ta kawan biang ke jingi keren sabat na kalian joki niki kitu ki perlok jongi ki banang po ka harijan komiti nilai syong nilai perkat ni keren ten rai ha ka juga por ki kele chapo high court dekle chapo high court dan bok bagai kut ka klaim kang ya ka discussion ya ka negotiation lani ka lenti ya ka bang ni kwa ban ha ko nu lenti ban ong ba ni kwa ban relocate no yaki te ka ba ngakwa ban sukren lokot ang ni kolong ka basa menta kolong ba ha ka ba khadu ngidon ka meeting syua ka ni ka puja syua ban jia ka ni ka puja jong lu snem arajar a ngakot meeting mga ka bakhadu akabau minister jong ka urban affairs bat ngangi don lang rengkat bat ki officials rengkat bat advocate general ngi asyong bat ngiri nakaliang ka urban affairs ngilapan kre ka blueprint bat bangiat pen kre ka blueprint ngi pha syak kanika komiti ka harijan komiti ngi ong yaki sngau bhak ra biang mapi syak nong song snong jong pi bat ndep la dep wan biang begini kendu bani keren ten rei kawan no ka court hearing banawan ka court hearing na ka court ka ong ni up ka ka rai na kaliang jong ka committee ka bangi ong ka harijan committee bakin ai ka rai namang ngi na government ngila rai bat ka rai jong ikolong ba ngin shift yaki hang ne European ward ka bangi ong ka Quinton ka Cotton kay ni Bishop Cotton Road hakabakadon ru ka temporary office jong communist palandu de ka DPR ni la pen krelut ka drawing la lelut nadong sedong ka jinglut jing sep la tip te hadin ming la pha saki na kaliang jong ki hadu menta ki panpor nangi ba ki ong bangidang ya keren bat ki para nong song snong bat ki to ki perlok ki jong ki hadu menta ki pat ai ku bor te menta dang sien ngala pha ku bor be saki ngong ba baling mi kendu no ban skutu namar ngiru ngap submit ngap file ka affidavit chapo ka high court te ngan tu pi nging la de file ka affidavit nadong sedong rengkat bat kata ka packages ka bangi ong ban penbiang yaki nadong sedong te ka court pada kadang up ia kata ka jingya kendu pada bat ki ten rei hadu mentana ka leon joki ki palong ready ban kendu te don ki bas
politicize ke dia giba ong makani ka kam de ka bechule man le kamun ka sarkar mat kam don jimut ban weng ten rengan yu thu ya pi very clearly kani ka sarkar ka sim ya kani ki issue ka bampat judon basim menuru bat don banut hi menur ban sim ya kani ki issue bat ka bangilong committed ru ba judge mentala jan kut kapor ka kayom yangi kala jan poi sa ka pat ka jingyajit yaw nong mikman bat kan poi biang da ka we ka sarkar nga kermen sken ban nakalian jongi ngam tip ka syong upai ba re nakalian ka MD komen ngilong committed yakin ki pending issue balak menungi dai ban pendem bat kam tam mo pi ka we ka lanma ka bangingi yo jingjop kolong ba hadin bangila regularize ya ketika jaka ka badon kumbalai ikar plus the minus ya ka to ka them yo molong barok away te lesibon ba prastoni ka to ka jing pensai ka jong pi but tharai ki pa baru ki ai up dengong ya kan ne namar kila kmi lenti hi nadu araja khat pra maria ja ka to pila esim kya kum sarkar ndrai ha ka jo ka por ke don ru ki jing pentut ki babon mo let's say ki babon ki kam ki jam ki bawan ki jing pentut hapadeng den rai kumba pila ong ba ka sarkar ka long committed lane kala kut jumut ban pendap ya kan ne hatu la sisa ban pun ulong ya kan ne ki jing dawa tharai ha ka jing pe hi jongi namar pi ngiru ngiya thik pathik kat kum ka an ka kanut bat ya kan ni ngin namla kluma namar sistem la don hapo ka honorable high court kamut ngi hab ya kat kum kelenti ka badai kawi komong pi hak we dei bat ka issue ko ownership ya ka jaka ngla dep regularize nari ka basa menta kolong bang ngingi kwa ya ki bakin agree ya kata ka packages ka bangila ai bat ila pha ru ya kan ni siapo ka honorable high court bak đây bangin subret ben yaki kadingin bu yaki se klau se betap senai setai rengi ong namar kidon arspa sauku aryeng kini ki arspa sauku aryeng ngi kwa ban relocate no iki sya jaka ka babit ka bibyang ka bangin sna ka quarter yaki kenang bakat pensuk persan yaki bad yaki kun kiti bad ya kapateng jong hiru hadin hapun te nakata ko pi ka bangi hingilong committed kumalong mata nakaliang ka MDA government ngin pendep ya kan kam tambak komong opi kaba menta namar ngihap ban pejru ka order na high court namar kumbalong menta i kumbaki kim kwa bani kren bat ngi directly ki kwa imat bani kren bat ka court tengi up ya kata ka ban mi ko order na court tang manakaliang jongi ngila ready lut dadong son